Kohimen kopera bayit hautrai Jesu Christ. Kinong nineve kilakela kabamut. Kinong nineve kilong gijait briu bam jumlin yakasur jonguble. Kinong nineve kilong gibriu bam ju burom uble. Kinong nineve kilamlin tangban im haka pop badka jingsnobha jangaparte. Namar hadu jona ulalate banyalap yaki yakasuru bale kim shimlayo lad ban snap yakasuru bale. Tinagabinda jonki yaka hok kalong yaka rukam baki im hakaparte. Nagabinda jonki yaka jimbaru kalong kadba kumbaki im hakaparte. Henre minda u jona ulalate badula ang pidon kam ban killa kabamod. Bad kila sautu kidon jingduna haki. Haba kila yusno yaka sur na wujona kila stang ban puson kila stang ban perkat lese yaka rukam bangi im kam iya hapshu bad ka jinglong jong ubale bad ka jingkot jong ubale. Kalam snavutu bha ya uble kila kongu ya wujona ba kila kain kata ka sur jongu jona kalong ka sur bawan na uble. Wad lada ba kilongi gentil kila rai nadu em shadu kimrat ban pai sha uble. Kibriu Kibampat mlin minno ban snap ban shashkor ya uble kila stang ban shashkor ya uble bad uble ula sange ban ula rai banum pinsniushu pinjoshu yaki kai ka bakilale ban pinsnga ya uble ki kam ki bakilale ban pinsnga ya uble Nakaban pinsange ya ubale ban pinjot ya ki kalong kila pong ya ka jain barni kila shajingit bad kila stang ban duai wat lada kimnang ban duai kila duai lese kila puson ubale kila stang ban puson ya ka jimba jong ubale kila stang ban puson ya ka jingkui jong ubale kila stang ban puson ya ka bor jong ubale namar Uta uble udon bor ban pinjot yaki wat lada ki don ge shipai baki bat lada baki don ki kulai baki don ki bor yale tuma kila sautu kata ka bor baro kanom yarap yaki lada uble urai ban pinjot kata ka jing sautu kapalong yaki ban penri kila pentilli yalade kata ka mut kai ka jimbut janga jingkala ka bamut ka jimmut janga jinkala ka ba mut kalong bangin pintilli yalade badngi brattilli yalade haki jajjango bale badngi pidiang iyawu balong ka bor ba penyai janga jingim jongi badngi stang banong ya baru kita ki bor kabangila shania hadu minda ngis ngotu kamlong eye kata ka kelimat kanmanra ka jinkala ha ka jingim jongi kanmanra ya ka jinggerku ha ka jingim jongi Kade ya kataken kalajia haka jingim jongin nong nineve. Kim shim la lebun ki kam. Kim shim la lete eke temple. Kim shim nang ban maniru ya uble. Henry kidonga mensiam bakloy ban snap ya utrai. Kidonga mensiam ban pidiang ya kaba kilayosno. Kane kalanga jimma jonganega juk bon gibriu kimdon ka mensiam pan pediang yakaba uble upasiao bad wat hadin bangi don ka lat ka lendi ban pediang yaga sur jong uble ni set yakish kor jongi persha ya uble kinong ninave kila bret lut yalade shautrai kila pentelli yalade shautrai
Bad kila penbana nginom shania shu ya kita ki kam auria kabangela im hadominda. Namar ngila sautu ngidon kam ban pai syagata kabor papenya idea ka partai. Bad kalawan rajing kalah ki ublayla on. Namar bangala yo I kini ki briu kila pai syanga ngan sange ngan pensange ban ngan pensange ya ka jingarai jonga ban penjoti yaki. Kane kalang ka por jonga jingarku. Badngios ngo nya ka gospel minta kaski. Arjait kibri. Kawai kakwa ban tre shirhem. Kakwa ban tre pinde baro ki kam jaga perte. Kakuslai ban pen kre pen kuru. Barhaka ta ka jingko slai jonga kala klet ban shong hakijat jongu blai. Bad kam shimlas nguturu kai ka jingkar dor ban shong hakijat jongu blai. Ban sngap ya ublay. Ban ngios ngo kaladom bon ki briu ki bam sotu kai ka jingkar dor ban shashkor ya ublay ban kongo ya ublay kai ka jingkar dor jang sur jang ublay kai ka jingkar dor jang jimmane ublay kin sngo dom bon ki briu ki sngo dom ne ki sngongia ban duai namar kim sotu kai ka jingkar dor ban mane ujisu. Lese ki buteng ya ka por jongi syakabai pat ka por kum kamarta kalawan kala karpad ya ujisu dadangi peit haga jinglong briu kata ka jingkarpan marta kalong ka bade namar ngadon marwai ngadon kam nong yara henre kai ka bangide ben keli hato ujisu ula jubab ya ka hato ujisu la kongu ya ka jingkarpan jonga kalawan ong pa ya kamarta Maria shanga bakandup yarap yanga henre ujisu shimla pa ya ka Maria shaka banyara. Ujisu la ong ka Maria kadang le ya ki kam kawa kam riu balai kam don burong taminda nganum tre ban pa ya ka shapi. Namar kala shem ya ka babatam. Pitre marwe la dapikwa. Henre ka Maria kanyai beteng ban maneyanga. Kane kalonga jingordor. Ka Maria kala shem ya ujisu Bad kala smotu kalonga babha, bad kala sham hakijat jisu. Kamarta kampat shem ya ka jinkordor janga jimmane. Om shemud kamaria kam shimla shem ya jisu kala shem kala yo ya jisu henre kam shimla kein kordor ba ka jimmane ya jisu kalonga bakor kongsan. Kinong ninave kila smotu. Jimmane ya uble kalong kaba kongsan ban lait luit na ka jimma. Ko himen ko para ngiru ngidon kam ban sautu ya kane ha ka jingim jongi. Jimmane ujisu kalong kaba kongsan. Shisin mano ban lap ya kata ka jimmane ujisu tre ban payaki. Ujisu ubat yaki. Ujisu unang kring shishu yaki. Bad ula kam sautanan ya ka ba maneyaw. Tongin duwai haga donor kamen siem jongi. Kum nong nineve ngin pendili yala day. Ban maneya mo kanamba ngin light naga jimma ngin light naga jing sniu baro saudong jongi. Jisubet it karku kardo yangi. Wanrah ngi kata ka jing sautu. Bangindup mane tang yeme. Bangindup lap yeme haga jingim jongi. Bangin pendili yala day haga majame. Daka babratlut na baroki kam sniu jangan ka partai. Ya rap ingi ko Jisu balang ke balai duit. En ya ro ya utrai Jisu Christ.